Shukor nakaslem jong unong san hima. Ki Dr. Naka DMHO hakasngi bahnyo kajing syatngan jong chairman ka Green Tech Foundation uba HB nonglang kilapoy biang Hamadan Malki banpet ya kajing longjing man kakot kakya. Haba persyang banyakren bat ki doktor kiletho ba uba HB nonglang uladon kam ya kabam banklan namar baladap nyosni kajing syatngan da kabayethu ru ba kashini kalahyar bat ka blood pressure pat kadang biang. Shushu lai thu baga kli jong ba H ban siudor ru kaladon ka jingkta bat shitom kumban chukdo ba ka jingshong sha thangan klembu por jong ba HB nonglang kadai halor ka jing dawa ya ka sorkar ba dei ban wengno mardor ya ka project dolen nong lumpong deng.